Wei somla la lai na ka chingma ka bakrao hadien ba kato kan ningut kibrio kibom la bani thudur kman kibalanya da ka thuk thuk kila thmu ban kni jindat ya ka pla pisa jong u hadien bulami ban sei pisa na State Bank of India ka bodan hakasnong amjok butni han long bo somla sahil jaman pasa hadien bulami na kani ka bang kat bau dang ya lenti la wan sindet ka wei thuk thuk ka bala song da arngut kibrio kibom la bani thudur kman bat kila persang ban patrong ya la ka pla pisa jong uni somla handai da ka jingkhun ki te kibrio kimsim la yo ban ra ya ka pla pisa kita gibriu kila pet no sa khasan mer bat da ka jerap ki perlok ki blai i ya kate ke jingja kila thong ya kate thuk thuk bat la ba khasan mer pat yo ban bat ya wei na kite ki runar hendrei ka ba wei pat la yo ban pet no da ka jerap ki wei pat ki perlok ki balawan da ka wei pat ka thuk thuk ya ute runal la IT no se ki bor pulit ka berni hat pulis outpost ban le ya ka padon kam oi dari kau betul oi betul kau dari mana tu Jadi apa? Karena macam orang cerita